yang hilang baru haka kerteng jong kajak nreu nyutrap kabayi de kajongi pari daga mensiem ke masukia kum keseng kum ke kenhun ngiwan syakani gadong gatan gajong fi ban pelong ya kani gajingelang ban pensngo syafi kinong syong snong jong kani gadong gatan kabaningkong kalong baka seng chuaisi kadon hasenda jong fi kaladon menshua kadon menta batkan nyai don hakini gisngi giban sawanru kata kani kubur kamai kwa ban pha syafi kum kinong syong snong jong kani gadong gatan hakini gajingya kun gajong fi haki pautuli gisnam na kamenta ban yele ya kabur ba jong ka sarkar India kabalat persyang daki pautuli gisnam ban wanra bantau ya kibut kibafer na kamenta ban yo ban klong yaw niu marpo khndo ubadon dor hadu kata ubaka sarkar India ka kwa balada kayo banti menta mentaru kan ti bat kan klong yaw niu marpo khndo namar bakadon kam ya ka sarkar India ban yo ya yaw niu marpo khndo na kamenta bakan pau la kalong ka perthei ya kajing klan bor ka jongka bat kum ta ter kalau persyang hakin gi faut lagi senam namla ban len bat kham da ai kajing ai khublei ka bakerpang ya kinong syong snong jong ni gadong katan ya kitrai jaka ki balayeng rangba ban ong em tm ngim sya ban klong yaw ni marpo khndo kabala pelong ya ka sarkar jela ka jongi hakisnam ki baladab hausnam arja khatnyo wat ban weng no ya to lease agreement ya ka balaya soy da ka sarkar ka bamenshwa bat ka UCIL ban lease kini gisaka delang ba ka jing penbor jong kinong syong snong jong ni ka dong kathang delang ba ka jing kersyan jong way po way dukhat ja ka jak nreu nyutrap ka bala pelong ya ka sarkar jela ka jongi house nam arja khatnyo ban weng ya ka to lease agreement bot laling isngap ya ka sur ka bami na ka sarkar jela ka jongi kiong baya ka khana siapang uranium ladap ban khliap ladap ban khang kherdap nginom plishu kata kali ka sur ka bami na ka sarkar jela ka chongi sarkar India kawanra ya kawai ka hukum ka ban penkala ya ka rukom kumnu banti iki marpo khndo kala pipet hakni ngadong ka thang ngajong fi kadon gajing ti motion kandon gajing ti yau doyong kandon gajing snai ki factory bakumta ter shwa bakini gijing ti gijing sna gijing penyan ki factory ka judon ro kata gajing snap ba ban snap ya ki snong ki mamarjan ya ki nong shong snong jang to godong ngatan la ki don nem bon ong hanor kini gijing ti hanor kini gijing bu ikini ki factory bakumta ter namar lembak ki bakum kini gerensan ki nong shong snong ki yo bon pau ya ka sur ga jongki laki pediang nekim pediang ya ki bakum kita kikam bakiwan banle haki snong kita ku jongki haki snong ki mamarjan ki jongki kadai ka hok ka jonga ka jongi kum kinong shong snong ban pun sngo ya kata kasur nama kariti sensya jong kari India ro ka ayengi ta ka hok kabagyong kata ka freedom of speech and expression lani ka hok bangan keren lalut ban pun sngo ya kai ka bangang sngo mereka pratrik jong bulan September arja arfsan ke sarkar India kawanra ya kata hukum benong baladang ngiti yaw uranium nang ni syakman hakanu kanu kejaka nginom pelong syu ya kajing sngap ba ngimdon kam syu ban sngap ayu kinong syong snong jong kadi gadong katan warsan lendo gadong katan jong kadi gadong katan kisnong ki pamarjan hapo southwest castles hapo west castles laki pediang ngim pediang ru ngimdon kam syu ban snap iki neladang idon kam banti nginti yaw tamar marpo khndo khamta me uranium kata kadika karai lani ka hukum ka baka sarkar India kal penmi haka pratrik jong bunai September jong newsnam bade helor kata ka bala pelong yangi bangin tho sa ka sarkar jela banong ya ka sarkar jela bapya ban persya ya kani ka lani ya kani ka hukum namala nangim persya lesi kan pau sa ka sarkar India
Bakadong katan Southwest Castles lani karulum kasih berjantia lesi kan periang kan senap jar ladangi penmi ya kum kani hukum pari kajingma kabami na kum kini hukum ladangi ngimpen i ya kajing persya ngimpen semau ya kasur kacongi kalong bakasor kar India lembah kajingnya subut bat kikatu kat ningut kiberiu lesi tang bat kitrai jaka hot ngimla abanlan bai mei spiliti baka yeng asam kajongi ki yang rangba hadu kani khlemat kita ngim tepat ki donu sakiwei pat kitrai jaka ki bale si kajing bit sbai kajing bit lupa kila ban shem ban kniar ka bisa ban shem ya ka bisa ondalayo ya ka bisa lesi kin phat chikiwei kiwi pat kijaka onda kila ruspa mudo ban tep kasorkar India kalau pun penon kam lagi put kiba fair kajing kili galong bahatu manga ban mafi kibom don ya kajaka ngimdei kitrai jaka ringi syong ni sapat hau put usam ubala ban keta na kajing ti yang ni marpok khendo langi don ni ngim don pak yak hok ban pen pau ban pen smo yak ni kasur kajongi haba ya kata kasur kajongi lasdang la persyang ban set ya kasentur kajongi lembah kani ka hukum ka balami ka fratrik jong panai September jong mentau snap kata kani ka daw ka bala pelong ingi bangin mi biang syakmat bantu syak sorkar jela ban ong ya ka sorkar kajongi penlong ya ka assembly ka special session jong assembly lane penpau da kajing tho syak sorkar India ban ong balap dafi penteri kam ya kani ko kadi ban penteri kam syaki wei pat ki jela ki baka sorkar India kalong try gitu ki jela kani ka jela kajongi haka boy khendau ka siap long try daki rat long try daki kur long try daki riu shimet long try daki snong bat kum ta ter baka hok kum kinong shong snong ngidei ban yo kaju ka hok ngidei ban yo ya ka hok ban pensmo ya kasur ka jongi la kata ka jingti yo uranium kan wanra ka jing mentoy yangi kum kinong shong snong nekan keta yangi ya ka jingem ya ka jinglong jingman ka jongi kum kinong shong snong pari nilada bantu sa kasur ka jela hakini ki benai hauni benai belak resolusi benang hadu khni khlemat ka pementa ngisyo i tang ya ka jingkran jong chief minister nio i ka jingkran jong deputy chief minister jong i kibong baka kasorkar kandang syong kandang perkat balada donkam kan satho lane kan selet ban ye kendu Delhi ban pensmo bapok Meghalaya ni persyak ya ni ko ni tep ha bat vio i ba ya ka jinglong jingman jo kasorkar ka jong i arjar khat khandai pas ka resolution ban penteri kam ya LP ki chief minister jongi ki minister ki jongi ki syukut tanggal disha po Delhi ngim shimlayu i yo tau so hadu kani khlemat ka pementa